To ka jingai ai kan long hapi nau blayuk pa but nau try jongi u Jesus Christ. Haka kerteng u Jesus ngapediang so bahaya pi sha ka ne ka lenong ka ba shipau jong ka jingai pule Bible jongi halor ka series ka jing shisha sha pangu blay. But ka kerteng jong ka ne ka lenong ka long ka jing yo pateng ukun ka jing yo pateng ukun. Ha kilenong baladap ngila yo jing hikai ba u blay ulong ukpa jong u Chris ba u Chris ulong ukun jong blay ka jing embom jukut jongi ka shong ha ka jing itu ya u blay ba shisha ba ya u Jesus Chris ya u ba ulapa ba ha ka lenong ka ba khandai ngila ngam kham jelew ha ka ktenu blay syapang ka kerdan ba shisha jong u Jesus. Bat ngi syam ba u Jesus Christ umdai ukun bala syutau kumbalong ki angal lemne ukun bala syuting kumbalong ki Kristan henre ulong ukun bala kamar wai jong ublai ka jing tho ba khoj ka ya thu hangi ba ublai ulapan kha ya ukun marwai jong u ha ki sngi bom chukut nadu shwa banjia ka jing pelong ya ki ai baro. Kalong ka ba shisha ba ublay udan shibun ki khun bala thau bat ki khun bala ting sha ka kur jong u henre udan tang uway u khun bala kha na ka shadam jong u bat namar ka ni ka daw dai tang u jisu marwai hapo ka beneng salon sar baro ka wai ubadan ka jingya dai ka ba jan baru blai bat ubadan ya ka jingya srim ka ba janai baru blai. Mentaka sengiru kalong ka jingya pule ka bas ngotanan ngin ya pet kham jeliu shushu syapang ka jinglong khun bakan jablai jong Jesus Christ tenga kerpat api sengo bahaya syabat nga hado ka bakut kane ka jing pule ka jing hikai mentaka sengi ka dai syapang ka jingyo pateng jong u Jesus Christ kum u khun jong u blai ngakwa ban sedang ya kini ka jing pule da ka ba pai sha ka jing itu khana ka ba jia shisha syapang ka jutang jong blai baru Abraham nganung pule lot ya ka henry ngan sim tang ya ka benta ka ba don jing dai bat kani ka jing pule jongi ha Genesis kalanong ka ba khatsan ka dekat baningkong hadu ka ba ar ka Bible ka ong andalala kini ki ai ru ka kteno try kalawan hau Abram ha ka jingyo ipau kada ong to what shapting ko Abram mangangalong ka sti jongme bat ka bai nong jongme kan long ka ba kraw bat u Abram ulaong atrai Jehovah jonga hato ka amen ai hanga habangan nang long uba klam khun bat u try ka ying jonga ulong uni u Elizar unong Damaskus. U Abraham hagani kapor ula tenman bat umdon jing kermen syu bandon ko nalade namar ka tengah jong uru kalong ka balingki pui u Abraham u kwae bandon yu kun la jong nakasara ka tengah ba shisha jong u henry umla u kli yu blai hatu u try ka ying jonga ulong unu Elizar unong Damaskus hatu ngan penlong yu une kum utrai halor ka ying jonga haswa bo ublai un jubab ya kene ka jingkeli jong u pet u Abraham ulong kumno hau blai Genesis kalanong ka bakat san dekat ka balai baru Abraham ulong hakmi hangamem simla ai sembai bat hakmi wei ya ubala kha ka ying jonga unong yo pateng jonga u Elizar ulong u Shakri bashannya jong u Abraham namar ba umdan khun nalade u Abraham ulaya thu hau blai ba uladan ka jingthmu ban penlong yo Elizar kum u khun jong u da ka jingting khun bat kum unong yo pateng ya ka jingdan jing am jong u baro henry kata ka jingthmu jong Abraham kanum la ban long namar ublay jong ka jingkerman baro udan ka kubor ka babaha na ka bentau syakri jong u
Ha Genesis kalanang bakat san dekat ke basau haduk ke bahan riau ka ong kumne. Bat hakmi ka ketien utrai kalawan kumne hau kada ong. Une unum yok ban long unong yok pateng jong me. Henry uta uban mi nok kan na ka kepok jong me hi unlong unong yok pateng jong me. Teu laya lam syabari bat ulong tu kmit menta syabenang bat tu nyau yaki klur lada melak ban nyau yaki. Teu lo ong ru hau kum takan anlong usembai jong me. Bat ulang nget hau trai bat ulang nyau ya kata ya kaban long ka hok ya u Abraham ungat ya ka ketien jong ublai bat haba ungat u haban bread nok syarut ya kata ka jing temu jong ka bau lada perai lupa syapang u Elizar ka ketien ublai ka ong ba uta u ba mi no na ka kepok jong u Abraham unlong unong yok pateng jong haki wei pat ki kentien undai ukun ba shisha jong hi uban salong unong yok pateng jong piui dai tang ukun ba shisha uba mi no na ukpa uba dai hok ban yok pateng yaki ei baro jong ukpa usyakri lane ukun bala syuting dan hok ban yok pateng yaki ei jong ukun ra jong utau ba dai hok ban yok pateng udai tang ukun ba shisha jong ngangai baro ngitip bau Ishak ulong utau kun ba shisha jong Abraham. Bat sakawai kabangam kwa epi ban kelat kalong bakat kum ka jinghikai ublai ki Israel ukun ban ningkong ujulong barabor unong yok pateng jong ukpa latno tang hakikat tu kat ni ki khap bakerpang kum bakalong haka khap u Jacob. Nganget kini ki kidon ka jinghikai bakrau na kabenta jongi hak bai dei syapang Chris hayones kalnong ka basan dekat ka balai pukundai Chris uong piyet bahaya ki jingthok na bahaki pimut ba piyo ka jing embom chukut kitaru kilong ki baya playana kini ki jingthok bala persat mensiem syapang ka jing syam ki briu blai haka testament barim kia thu hangi syapang Chris kumbau Ishak ulong ukun ba shisha jong Abraham kumjuru u Jisu ulong ukun ba shisha jong blai namar ulam mi no na ublai kawai ka dekat kaya thu syai bah hangi bau Jisu Chris ulong ukun utau kupa haka jing shisha bat haka jing kashti ka ba ar jong Yohanes kalnong ka paningkong ka dekat ka balai kalong ru ka basngo tanat ban syam bau Jisu ulong ukun baningkong jong ublai hakolosai kalnong ka baningkong ka dekat ka bakatsan ka Bible ka ong ubalong haka duru blai ubomla yoi ubala kaningkong na ka jingtau baro haba ong ba u Jisu ulong ubala kaningkong na ka jingtau baro kane kamot bahaswa ba ublay untawi ki baro ublay ulapan kaningkong shwa ya u Jisu haki singi bom jukut ya kane ka benta ngilai keren benia bha hakalanong baladap henry ka jingkeli menta kalong haba u Jisu ulong ukun bala kamarway jong ublay ki kita ki jingyok pateng ki ba ulay yok na ukpa hakashiti shakinong Hebrew kalnong ka baningkong ka dekat ka basaw u apostol uong habaw la jialong u bakhamba ka taban yaki angal na baw la yok pateng ka kerteng ka bakhamdan burom ban yaki hangne ngipule bau Jisu ulay yok pateng ka kerteng ka bakhamdan burom ban yaki angal uyo ya ka kerteng jong da ka jinghiar pateng kani ka penskam bau Jisu ulong ukun ba shisha jong ublai kum bau Ishak ulong ukun ba shisha jong Abraham nangta kum bau Ishak ulong utrayeng haka yeng jong Abraham kum juru u Jisu ulong utrayeng haka yeng ukpa jong
Ha Hebrew lai henreu ka Bible ka ong. Henreu Kres kum ukun halor ka yeng jong uhi. Ka yeng jong uba ngilong mangi. Lada ngi yai bat skam. Ya ka jingshan ya jongi. Bat ya ka jingkeman. Ka jingkerman jongi. Hadu ka bakut. Nangta ha ka por baki Israel kila mino na Egypt. Ublay ula ong kumne hau Moses. Exodus kalnong ka ba arpulay ka dekat ka ba arpaw hadu arpuay. Hakmi nga pa yaw angel haswa jong me. Ban sumar ya me halenti. Bat ban walam ya me. Syakata ka jaka ya ka bangala kre. To burom ya u. Batu ko ngu ya ka ketien jong u. Wat pen bitar ya u. Namar unum map ya ki jing palat jong pi. Naba ka kerteng jonga ka don ha u. Uni ulong renyang ba kenja penang. Ubala ban map ya ki pop kumbale ublay. Umday da u waipat. Naloru jisu ukun ublay. Bat lay thu hangi. Baka kerteng jong ublay ka don ha u. Pila ban sengaw langok. Balay lakot angel ya u jisu. Lakot angel ya u. Namar ba uday unong yalam jong ki angel ha benang. Bat namar ba uday unong mikmat ba kongsan jong ublay. Lakot yu Kris kumu angel. Amday namar ba ulong ujing tau. Kumbalong ki kerap. Bat ki serap. Kajing tho ba kuit kapen bena. Bau Kris ulong ukun bala kamar way jong ublay. Ya u lakha. Amday la tau. Ulay yok pateng ya ka kerteng ka bakam don buram ban ya ki kerap bat ki serap. Kani ka kerteng kadai ka kerteng jong ukupa jong u. Ki kun ki bau blay ula tau bat ting kun. Kim bit dor bat kim don hok ban yok pateng ya ka kerteng jong u. Henry tang ukun bala kamar way jong u. Ya kani ka kerteng amsyam la ai hau Kris. Namar kanu ka kamba krau ka ba ulale. Henry kalong ka jong u. Da ka hok ka jinghiar pateng. Haba unong tho ya ka shithi sya ki nong Hebrew. Ukran syapang ka bor bat ka jingkrau jong u Kris. Uong ba ula jialong uba kambaha kata. Ban ya ki angam. Namar ba ula yok pateng. Ka kerteng ka bakam dan buram ban ya ki. Ukun barabor. Udan hok ban syim ya ka kerteng jong ukpa. Baru Kris. Kumukun bala kamar way jong ublay. Udan hok ban syim ya ka juk ka kerteng jong ukpa. Henry ka jingkeli ka basengu tenat kalong. Kamut ayu ka kerteng. Kamut ayu ka kerteng. Ka ay kani ka kerteng ka bau jisu ulay yok pateng na ukpa. Hot klem jing artatin. Kadai ka kerteng Jehovah. Henry menta nginapet kam jeliu shishu. Namar ka kerteng ka bau jisu uyok pateng na ublay. Kamut kampalap banya kata. Ningkong ka kerteng kamut ka jinglong tenrai. Ha Genesis kalanong kabasan dekat ka baar. Ka Bible ka ong. Shinrang bat kentai ula tau yaki. Bat ula kerku yaki. Bat ula khot kerteng Adam yaki. Hakata ka sengi manba la thau yaki. Ngi jutip ya ka kerteng jong ka kentai kum ka im. Henry hakane ka dekat. Ngi yo i ba ublay u khot kerteng Adam yaki baro arngut. Bat shinrang bat kentai. Ka kerteng Adam kamut ubreo lani ubenreo. Ublay u khot yaki Adam namar baki day ki breo. Ka jinglong tenrai jongki. Kadai ka jinglong breu. Amdai ka jinglong merat. Nangta ka baar. Ka kerteng kadai ka jinglong. Hakapor ba utrai ula ai yaki artali ki maulung kenia pau Moses. Ka Bible ka ong. Bat utrai ulawan hiar hau loa. Bat ula yang hajan jong u hangta. Bat ula pen bena. Ya ka kerteng utrai. Exodus kelenong ke balai pusau ke dekat ke pesan. Laong ba utrai ulawan ban penbena ya ke kerteng jong utrai. Hau Moses. Am syamla i yangi ha ke jingdum syapang ke ni ke kerteng jong utrai.
Haki dekat ki babut laya thu hangi kumno utrai ulapan benai ka kerteng jong utrai. Ka Bible ka ong. Te utrai ulayat haswa jong u. Bat ulapan bena. Utrai. Ublay uba isn ay bat uba ay. Uba yay syak selam. Bat uba kendrai ha ka jing baha. Bat ka jing shisha. Uba bat ya ka jing isn ay ki hajar. Uba map ya ka jing palat. Bat ya ka jing rengkang bat ya ka pop. Bat unum pen kesan da lay ya ubaman. Uba penwan ya ka jing palat jong ki kepah ki kun. Bat haki kun jong ki kun. Hadu ke balai. Bat ke basau pateng benriu. Exodus. Kalanong ke balai kusau. Ke dekat ke bahan riu. Bat ke bahinyam. Kalong ke basngau tenat ban syam hang ni. Bahabau terai upen benai ke kerteng utrai. Ulapen benai. Ya ki jing long jong ublai. Namar kata. Ke kerteng jong ublai. Ke theo. Ya ke jing long jong ublai. Syuk lapen skam ha proverb. Kalanong ke ba ar pu ar. Ke dekat ke ba ningkong ke ba ong. Ke nam ke ba baha ke kamdei ban jiet. Ban ya ke spa ke ba krau. Bat ke jing sngau baha ba e. Ban ya ke rupa. Bat ke ksiar. Ke nam lani ke kerteng. Kaya thu hangi syapang ke jinglong. Ngiju ai nam ai kerteng ya unu. Kat kum ke jinglong jong u. Lau baha. Neus neu. Bat ka longru ka bashisha. Bahaba ubri ukela ka jinglong. Ka kerteng jong uru. Ka kela. Kum ka nuksa. U Abram ukela Abraham. U Jacob ukela Israel. Bat u Saul ukela Paul. Kum juru yang i. Ladang ngi kela ka bamut. Bat aiti ka jingem hau Jisu. Ngin sayok pediang ya ka kerteng ka batemai. Ha ka jingem ka bansawan. Kumba lakular. Bat ka balai, ka kerteng kamut ka bor, lani ka ikhtiar. Menba ki lingdo ki abishare ki senran, namar ki kamba ki babot ki, ka Bible ka ong. Te haba ki la penyang ki hapadang, ki la keli, da ka bor ayu, lani da ka kerteng ayu, pila le ya kane. Ki kam ki apostol, ka lenong ka basau, ka dekat, ka bahinyau. Kalong ka basyay baha, baka kerteng kadai ka bor, lani ka ikhtiar. Te kumta, ka kerteng kamut lai tali ki ay, ka jinglong tenrai, ka jinglong, bat ka bor, lani ka ikhtiar. Haba u Jisu uyok pateng ya ka kerteng jong ublay, u Jisu uyok pateng ya ka jinglong tenrai jong ublay, lani ya ka jinglong, bakenja blay. Hakolosai kalanong ka baar ka dekat ka bakandai upol uang na bahau kata ka jingda baro jong ka jinglong blai ka syong teli bat ha kalanong ka baningkong ka dekat ka bakat kandai kaya thu hangi ya ka daw balai upol uang na ba ukpa ula sngau bae baka jingda baro kan syong teli hau. Kajing da baro jong kajing long blai ka syong teli hau Jisu. Ulong ubaken jablai hakar kom ka bapura. Namaru kupa jong ulong ublai. Ukun ublai. Ulong kumta. Namar ba ublai usngau bah u. Kane kalong ka mon jong ublai. Nang ta haba u Jisu uyok pateng ya ka kerteng jong ublai. U Jisu uyok pateng ya kajing long jong ublai. Laya thu hangi bau Jisu ulawan syakani ka pertai ban pen pau ya ka jinglong jong ublai. Hayones kalnong ka baningkong ka dekat ka bakat pra u apostol uang. Amdan menuru balayo iyo ublai menuru. U tau kun bala kamar wai. U balong haka syada mukpa. Uhi ula pen pau ya u. Hendrai kumnu Jisu pen pau ya ublai. U Jisu ule ya kata da ka ba upen pau ya ka jinglong ba baha jong ublai ha ka jing im jong u badnang ta ba ong ba u Jisu yo pateng ya ka kerteng jong ublai u Jisu u yo pateng ya ka bor lani ka ikhtiar jong ublai hayones kalanong ka basan ka dekat ka basau pulai u Jisu ong
nga ngalawan haka kerteng ukpa jonga henry pim pediang yanga la dau wai pat unwan haka kerteng laga jonghi yau ta pin pediang Yohanes sipau arpusan u Jisu le thu haki ngala ong hapi henry pim ngai kita ki jing le ru ya ki bangala le haka kerteng ukpa jonga kita kan ki apla sa phang jonga nagadau ka jing bom ngat bat ka jing bom itu yo Jisu kirang ba ling do bat ki tenmen basan kila keli ya u haka por budang hikai bat ki ong da ka bor ayu mela le e kini ki e ru bat u e bala ai ya kene ka bor hame Matthias kalanong ka ba arpuai ka dekat ka ba arpulai u Jisu udon shisha ya ka ikhtiar jong ublai bat haba ukran ngidai ban pediang ya ki kiten jong u kum ki kiten jong ublai hi bat hangnu bau don u mi khmat yo ublai bat ka jing don jong u kalong kum ka jing don jong ublai hi sakawai pat ka jing kali kalong kani ka jing yo pateng ba kenja blai ka pelong yo Jisu kumu ai Hebrew kalnong ka baningkong ka dekat ka baningkong hadu ka balai u apostol u tho u blai haba ulala keren menhendai haki kepatan men da ki bun benta bat haki bun rukom haki nong ya thu lupa haki ne kisngi khadu ula keren hangi hau khun ya uba ula thung banlong u nong ya pateng ya ki iki baro da uru la thau ya ki perthai uba haba ulong ka jingtang shan ka burom jong u bat ka dur hi ka jinglong tan rai jong u bat uba kershan ya ki iki baro da ka ktien ka bor jong u haba ulala penlong ka jing pen khoi ya ki pop ula shong ha ka kti ka mon jong uba krau tam shajrong bat ka long ru ka basngau tanan bat pule lang ya ka dekat ka basau bat ka basan namar ka ya thu hangi ya ka dau balai ba u Jisu udan ya kini ki jinglong ba kerpang u apostol u beteng shushu ban ong habau la jialong u ba khambha kata ban ki angal nabau la yo pateng ka kerteng ka ba khamdon burom ban ki namar hano na kita ki angal ula ong menu me melong u khun jonga hakane ka sngi ngalapan khaya me patru ngangan long kpaya u uru unlong khun yanga kajing long khun bat kajing yo pateng jong u Jisu ka pelong yo Jisu kumutrai ka Bible ko ong baulong unong yo pateng ya ki iki baro ka pelong yo u kum unong tham ka Bible ko ong bada uru la thau ya ki perthai ka pelong yo u kum ubaken jablai ka Bible ko ong uba haba ulong ka jingtang shan ka burom jong u bat ka durhi ka jinglong tan rai jong u ka penlong ya u kum unong kershan ka Bible ko ong uba kershan iki baro da ka ktien ka bor jong u ka pelong ya u kum unong penem ka Bible ko ong ba ulala pelong ka jingpan khoi ki pop ka pelong ya u unong ya sa ka Bible ko ong ba ula shong haka kti kamon jong bakrau tam shajrong kini ki jinglong kerpang jong Jisu kipen i ba ulong khambha kata ban ya ki angal namar ula yo pateng ka kerteng ka ba khamdon burom ban ya ki bar kumba phi ukhun uba mi na ukpa lani ubalong usumbai jong ukpa udan hi katukat ne ya kadur kadar badya ki jinglong simet jong ukpa watla kamlong ha karukam ka bajanai namar kam judan ka jingpen kha ka bajanai ha padang ukhun benreo henrai kam judan ka jing deko lani ka jing bom janai ha ublai lani ha kanu na ki kam jong u bat namar kata ukres haba umi na ublai ubajanai ulong ha kadur ka jinglong tan rai jong ukpa kata kamut ulong thik thak kumukpa ha ka jinglong na kata kada u Jisu sala ban ong jaru bayu iyanga
ulayo yau tau kupa. Yohanes kalnong kaba khat sao kadekot kaba khandai. Haka jing shisha tang na kakerteng jong uru ngilala ban sngau thu ya ka kerdan kaba ubat habanang. Hajing ban pau kalnong kaba khat ar kadekot kaba nyau ka Bible ka ong. Bat ka thma kala long habanang. Michael bat ki angel jong kile le thma yau tau yak jakor. Tiu tau yak jakoru bat ki angel jong kila ya le thma. Uniu Michael ubajok no thiau yau yak jakor bat ki angel jong dei da waipat naloru Jesus Christ hi. Kakerteng Michael kawan na kaktin Hebrew Mikael kabamut ubalong kumu blai. Bat klem jeng artatin ubalong kumu blai haka beneng salumsar barok kawai udai tangu Jesus Christ marwai. Badai ya unikan bau blai ula pa da ka jing syaka ni ka perthai badung. Bau nyok sim bentana ka do bat ka senam jongi. Kenang bada ka jingyap unyok penduk no yau ta ubadan ka bor ka jing penyap ubalong syaitan kan. Bat bau unyok pelat no yangi na ka jing syak tek merau haka pop. Mentatong ini pet saya ki aide ukris uyok paten na ukpa. Hayohanes kalnong kabasan ka dekat ka baar pun reu ka ketinu blai ka ong. Namar kumbau ukpa udan ka jingim halade. Kumta ula ai hau kunru ban yok ka jingim halade. Kaju ka jingim ka ba ukpa udan ula ai hau kun jong da ka jing hiar paten. Kani kadai ka jingim ka bom la ban yap. Kadai ka jingim tenrai. Bat kadai ka jingim bom jukut. Kabau Jisu ukonu blai ula ban airu hakita ki bang ngachau. Bo jingkan mau ka jingim jong ukpa ka tuj habaro leng bau kun ba jong haka jing shisha habang ye kran spang ka jing yok pateng ukonu blai ula yok pateng ye ki baro na ukpa jong meneng ile pule na Hebrew kalnong baningkong ka dekat ka baar ba ulong unong yok pateng ye ki bar bat Hayohanes kalnong ka balai ka dekat ka balai pusanru ka ongkumne ukpa ye ukun bat ula a ye ki bar haka kti jong hatu pidangken mau ba ublai uplash pangu Jisu une ulong ukun jonga uba hau ba ngasngau ba badai namar kani ka daw kan bau blai ukpa ulas ngau ba baka jing da baro jong ka jinglong blai kan yo shong teli hau kun ba jong u Jisu Christ u yo pateng ya ka kerteng jong ukpa man bala khaya henrai sapang ka por batikna man bala khaya kam dai na ka benta jongi bantep lane ban keli. But what ladala ya thuru ka jingmod baleng kot jongi kanum lahi ban bat lane ban snguthu. Barok ka bangila ban tip sapang gata ka por kadai tang gata ka bau belai ula penpau leng bau mika usyakri jong haki ktien ki ba ongkumne. Henry mapha ka Bethlehem iprata la phalong ka barit hapdeng ki hajar Juda na pakai unmi hanga uway uban salong unong sensyar ha Israel uba ka jing mi jong kalong na mendai na du bom chukut mika kalenong basan ka dekat ka baar ka jing mi ka tunrai lani ka jing hiar pateng jong Chris kalalong na du kisngi bom chukut ngilai pule benia bahaya ka jing mut jong ka ne ka dekat ha kalenong ka baladap khamtam hak bay day bat ka kentin bom jukut. Henry nga kwa ban ong biang sa sisien. Baka don ka por. Man bau Chris ulam mi no blay. Na ka syadam jong ukpa. Henry kata ka por. Kalajia la selamba selamsan. Haki sengi bom jukut. Bat namar bau Chris ulang ukun bala kamar way jong blay. Ulay yok bentah. Na ka juhi ka mat bat ka jinglong tenrai jong ublai bat lengba ka jingkha baningkong ulai yok pediang
ya ki jinglong ba kerpang jong u blai barok na ba ukpa ula sngau bha ba u khun jong u unlong ha ka dur hi ka jinglong tan rai jong u bat ka jing tang shan ka buram jong u bat ban dap da ka jing dap barok jong ka jinglong blai Henry wat la kine baro ar ukpa ba du khun kidon ya ka ju ka jinglong tan rai ukpa ula dan lupa kham hashwa ban yau khun ha ka jing shishahi ukpa ulong uba kham khram namar ba dan ka jing sedang kat ba ka long renyang jong u krispat ka dan ka jing sedang Henry ka jing kali ka badan kam menta ka long hatu u jisu udai hok ban yo ya ka jing mane bat ka jing ya ro jongi hatu ngidai ban burom ya khun kumbangi burom ya ukpa Hayones kalanong ka basan ka dekat ka ba ar pulai ka Bible ka ong babaro kin burom ya khun kumju kumbaki burom ya ukpa uta ubom burom ya khun burom ya ukpa ubala pha ya u kalong ka mon jong ukpa babaro ki breu kidai ban burom ya khun kumbaki burom ya ukpa ladangi burom ya khun ni ai ka burom ba krau sha ukpa ladang ngim burom ya khun ngim burom ya ukpa namar dai ma u ubadawa yang iban burom ya khun jong u ha Hebrew lanong ka baning kong ga dekat ka ban reu u apostol Paul u ang bat man ba u walam ya u bala khaning kong sha ka perthai u ang bat to ai ba ki angel u blai baro kin yaman ne u ukpa u ang shphang khun to ai ba ki angel u blai baro kin yaman ne u ladaki angel kin kentat ban mane ya u khun ki le persha ya ukpa ka jing mane blai ka long ka kam ka bakhya ban mane ya u jing thau kan long ka jing kran ban blai Henry u Paul upun isai hangi ha ka basdang hi jong ka shi thi jong u bau blai ula thau ye ki perthai lang bau Chris u blai ula thung ye u khun jong u ban long kum u rang ba nong tai ha ka kam jong ka jing pen long kum u khun jong u blai u jisu ula yo pateng ka kerteng ka bakham dan buram ban ya ki angal bat kata ka kerteng kadai ka kerteng jong u pa jong u ban pen isu shu ya ka kerdan ba shisha jong u khun u blai u Paul u tho kumne Henry shapang u tau khun u ong ka khet jong me a blai ka long sha ki bom chukut bat u ding san shar ka himal jong me ulong u ding san shar ka jingle hok mela i ya ka hok bat mela isi ya ka bom hok na mar kata u blai jong me kan ulapun sla eme da ka umpnyang ka jing kementam ya ki parlok jong me Hebrew kalanong ka ban ningkong ka dekat ka ba pra bat ka ba khandai kat kum u Paul u kpa hang ne u kren ha u khun jong u bat u ong ye u ka khet jong me a blai kalong sha ki bom chukut hatu phio kem me kane u blai u kpa u khot blai u jisu lada u kpa u sngo bha bat u sngo hun ban khot ye u jisu kum u blai hatu ngin nyau ye u khun jong u kum u ta u badunai ka jinglong blai ha Isaya kalanong ka ba khandai ka dekat ka ba hinreu u nong e thu lu pa u ang namar hangi la kha ya u khun la a ya u khun hangi te ka jingsan shar kan long halor ka terpeng jong u bat an khot ya ka kerteng jong u ba phla u nong sala u blai ba krau bor u kpa bom jukut u sim ka jingsuk u thomasru anda ula ithu biang yu jisu hadin ka jing mi pat jong u ula phla khmat jong u jisu bat u ong u trai jong a bat u blai jong a Yohanes kalanong ka ba arpau ka dekat ka ba arpu pra bat ndau khunu blai un sa wan biang shakane ka perthai ki breu ki ba ap khmi ye u kin sa pen bana hakmi u neu long u blai jongi ngila khmi len ti ye u te un pen em yangi u neu long u trai
ngila khmi lenti u ngin sngau bha bat shat kemen ha ka jing pen im jong u Isaya kalanong ka ba arpusan ka dekat ka ba khandai Henry wat la ya u khun la khot blai penban dang don u blai baru kupa jong u Jesus Christ u trai jong i ningkong Petrus kalanong ka ba ningkong ka dekat ka ba lai wat la kupa u ong ha u khun ka khet jong me ablai kalong sha ki bom jukut penban ya kata ka khet la ai ha u dau kupa jong u bat namar ba u jisu ula i ya ka hak bat ula isi ya ka bom hak u kupa ula ong ha u namar kata u blai jong me kan ula pen slet ya me u Petrus ru ha ka sngi Pentecost u kran ya ka ne ka juhi bat u ong ba u blai ula pelong u trai baru Chris ya uni u jisu ki kam ki apostol kalanong ka ba ar ka dekat ka ba lai pun riu nangta kat kum na Isaya khandai hin riu u khun ulong u kupa bom jukut amdai na mar ba ulong u kupa dalade yalade kumba don ki ba ngai kumta amdai na mar ba ulong u kupa jong u blai u kupa Henry la khot ye u jisu kum u kupa bom jukut na ka dau jong ki khun jong u ki balang ngai ha u ki kten jong u jisu ki long hakmi manga bat kita ki khun ya ki ba u blai ula ai hanga Hebrew nong ka ba ar ka dekat ka ba khat lai namar ba u Adam u kupa baning kong jong i ula hap no ha ka pop u blai ula pha yu khun bala khamarwai jong u banwan long u Adam ba khadu lan yu kupa bom jukut na ka banta jong i ladang nget ha u ngin long ki khun jong u bat ngin yo ka jing em bom jukut mentang ye kran sapang ka jing yo pateng jong u Jesus Christ Henry ha ka wai pat kalanong ka babut ngin se kran sapang kumno u kupa badu khun ki along marangka kadai ke ka bangile dap kata lupa menta Henry ngin se kran khambun ha kalanong ka ba khatwai wat klat ka ne ka series sapang u kupa u khun badu mensim ba khoi ka yatrunti na ka wai kalanong sha ka wai pat ya ka wai ka nong rim latai halor ka wai ka nong rim bade ka wai ka jing shai latai halor ka wai ka jing shai Henry ka jing pule jongi menta ka dei sapang kumno ngin perkhat sapang u Chris ka jing kali kam dai kumno phin perkhat ya ka ei ka ba unong yala pu ong sapang u Chris Henry ka jing kali ka long kumno phin perkhat ya ka ei baka Bible ka ong sapang u Chris hatungi perkhat bat nyau ya u kumbau la pen pawi lade ha ka jing tho ba khoi hatungi burom ya u kumba ka dei yangi ban burom hatu philayo khmi ya ka burom jong u ladang impat yo khmi ya ka burom jong u mentakan ka dei ka ya ba diang hun ladang ipen slang kalong ka ba ma yo ngi du le no ai ya ka jingker khu ka bau kwa ban ai hangi u yones uang u tau ktien teu la kan jada bat ula shong sa ha pedang jongi bat ni la yo khmi shan ya ka buram jong u ka buram ka badakat ka jong u bala khamar wai nau kpa bala dap da ka jingai ai bat ka jing shisha yones kalanong ka ban ningkong ka dekat ka ba khat sao u Chris wan shakane ka perthai khanang bangin yo ka lat ban khmi yo badda ka ba khmi yo ngin kala kuma u ha ka jinglong ar koren kalanong ka balai ka dekat ka ba khat phra u apostol Paul wang Henry mangi baro da ka khmat khlem da kano da ka bang khmi shai kumba ha ka yet ya ka buram utrai la nang pen kala dorengi syakata ka juhi ka dur na ka buram syaka buram kumba na utrai uba mensim ko ki parlok ba i tang ka jingla jinga seng kampat beang tang ka jinglong tip sengiru kampat beang tang ka jingjen jaru kampat beang tang ka jing ko jing kharu kampat beang ban pen kala ya ka donut mau jongi
Kadai tang ka jing khmi ba jing pennek ya ki khmat jongi hau kres. Unong penlong bat unong penjanai ya ka jing ngai jongi. Kabalak ban pen kelat dorengi sya ka doru kres. Manu ru kilak ban pet syau kres. Ki kena rit ru kilak ban pet. Ki samla ru kilak ban pet. Ki rangba bat ki ten men ru kilak ban pet. Ya ka jing khang la ple ya barok. Henry tang da ka jingat ngilak ban yo i ya u leng ba ka jing thok ba khut. Henry ni dai ban syarai bat duai. Nomor don u nong shun u bom kwa engi ban khmi hau Jisu. Henry u baya lek ban pen pai ki khmat jongi na u Jisu. Syaki ki bathala jong ka ni ka perthai. Habang i pai ki khmat syau Jisu ngim dai ban khmi tang ka kerdan jong u Jisu. Henry ni dai ban khmi ru ya ka jing sha shi tom jong u namar ki pop jongi. Ngi dai ban sngo thu bau Jisu dai tang u khun u breo man bau la sha yap hading phna. Henry u dai u khun bala khamar wai jong u blai. Haki wai pat ki kenten ka jing kenya penyesuk na ka benta ki pop jongi. Kam dai tang ka jing kenya breo Henry ka dai ka jing kenya bakan jablai. Hakmi u khun jong u blai. Ula place nam bat sha shitom hading phna. Haka jing pen shitom ba shirkai ka ba dai hok ban yo. Hatu kan ne baro kam dai na ka benta ka jing suspa ya phi badyanga. Ladangi itu ya ka kerdan ba shisha jong u Jisu kumbau long. Bat kumnu ula pendam ret ya lede. Ban ko ngu wat hadu ka jingyap ka ding phna. Kan sapen shisha ya ka dot mau jongi. Bat kan pen khia yangi na ka pop. Ko ki para bat ki men jonga. Kadon kampalat yangi ban itu shisha ya u Jisu. Kumu khon bala khamar wai jong u blai. Lem kum tangi num sngo thu hadu kat no ula i jangi. Bat ai ti lede na ka benta jongi. Na kermen bakani ka jing pule. Kan aya phi ya ka jingmut ka ba khia bat ka ba jileu. Syapang ka kerdan ba shisha jong Jisu. Token mau bakata ka ba penlong kerpang yu Jisu. Kumu khon bala khamar wai jong u blai. Kadai kata ka jing shisha ba ula yo pateng ka kerteng. Kabakam dan buram ban yaki angel. Kekerdan bashisha jong Jisu kumukun bala kamar wai jong blai. Kadawa ya ka jing mane bat ka jing ya ro nangi. Haki wai pat ki kenten. U Jisu udai hok ban yo ya ka buram ka jing ya ro bat ka jing mane namar ba ulong ukun jong blai. Ka jinglong jong Jisu kumukun bala kamar wai jong blai. Kadai ka subject kabangi dai ban perkat bah namar kalong kan nongrim jong ka jinglong blai jong o. Wat ong ba kalong ka bamentoi ei ban tip yau Jisu bad ya ka kerteng jong o. Ha ka jing shisha ka ksiar ka rupa bat ka burom jong ka perthai barok. Kimlong i ei ru am ban ya persyang bat kata ka jing kerku kabangi yo na ka jing tip yau khunu blai. Yohanes kalong ka baningkong ka dekat ka bakadar. Henry kat ki balap pediang ya u. Hakito ula ai bor banlong ki khunu blai. Kata hakita ki banget. Haka kerteng jong u. Ko ki parlok ba e jonga. Kani kalong ka khubor ba baha jong ka jingkman. Ladang ingat haka kerteng jong u. Ngila banlong ki khun jong u blai. Ban ngat haka kerteng Jisu. Kamut ban ngat haka jinglong blai jong u. Haka bor ke ikhtiar jong u. Bat haka jinglong ba baha jong u. Hatu pingat haka kerteng jong u khun bala kamar wai jong u blai. Kaktian jong u blai ka ong. Uta ubangat ha u. An penram. Hendai uta ubam ngat. Ula ram lupa. Naba shimlangat. Haka kerteng u khun u blai. Bala kamar wai. Yohanes kelenong kebalai. Kadekat kebakat pra. Parlok kani kalong ka kendon ka ba perking. Don syuk da ka wai pat ka lat ka lenti ban yo ya ka jing pen em. Phimla ban yo jing em bom jukut da ki jing la baha jong phi. Lani da ki jing la hok jong phi. Henry tang da ka jingat ha ka kerteng jong khunu blai.
Kikam ki apostol kalnang ke basau ke dekat ke bakat u Petrus uang. Bat dan ke jing penem hanu ha waipat. Naba dan ke waipat ke kerteng hapok ke benang. Ya ke bala ayah pedang ki breu. Da ke ba ke day baan penem yangi. Ladang ngi wat ya ke jing penem. Ngi dan kam ban let show Jisu. Bat ban ngat bat syanek ha ke kerteng jong u. Habang ong kumta nga klamut ba dan kam shu ki kam babha lan ye ka jing ko ngu ye ka hukum blai balai nga ong dai tang ka jinga chau Chris marwai ka dai na mar ba klama o nginom la ban le ai ruam ka dai na mar ba tang ma uhi ubala ban ai borengi ban le ye ka monu blai parlo phila ban sha te mrau haki bonjat ki jing ko brai phila bandai ubre ubabahae haka imlang salang lane haka balang hendai pidang dan ka wai ka pop ka ba phi ja lane ka ba phim patla ban bathat no kun jeri jongka phila ban long ubreu uba idan jing kermen shu ban kela hendai ngan ong ye phi lada phi ngat hau khun jong ublai ula ban penlong ye phi kum ubreu uba lajlut bat ubreu ubat thamai hayones kalnong ka pra dekat balai pun reu ka ktin ublai ka ong na mar kata ladau khun un pelatna epi pinlong ki bala latna da shisha amen.